yang sengobai pilang paro kilong kimi kilong kepa ki hep ki barit bat kerpang ye ki para samla ki beladon hagani klimat ke bamenta na ke benta ban yok ban syakrilang bat ngi kum ke jing seng samla bat rukum ju ye gitu ki weipat ki ba msem lala bandon lang bat ngi nrei ki ba page leng ba YouTube jong ke balang ni ai ku blei yut Sunday ke basuk ke bakmen ye pilang paro haka kerteng ke batiang tam ke jong utrai unong penim jong yu Yesus Kristus bat syuab ngin poilang syakajing syakrilang ke jong itungin lej ban pendam ke jong tuai trying IT ke ni ke por ke jing lam ke jong ben simboku ju jong me to kerku ku kenrat ye ke jing syakri ke jong i paro nadu bastang hoduk bekut ke jongka bat ye ke ni ke sngihi dalau jong men simboku jong me baka kubor ke bangingin sayok ko try ai kan long ke jing bam ke bala ban pen syat bon ke ban la ban pen klan yengi kum ki khun samla bat ru kum ju ingilang baro ko try habangi em ngi yat yang ne sla jong ke ni ke perthei ngi long ki senran ke jong me ko try kum me melakot me legit yengi ku kenran ai bangin kit ngin ba ye ke lengkor ke jong me kum ki khun samla ya lam ye ke ni ke por betin try dalau jong men simboku ngi tuai pa ne ke kerteng ke jong Yesus Kristus amen tingin yo ban ruai lang ke jing ruai ke ba aspa sau pun reu ke jing ruai ke ba aspa sau pun reu aspa san pun yo na ke ba kham rim hajing ker utrai ke kam ka dawa jing ut bajeleu nong trei ki duna hajing khot jong u ka dok nut ke shlei balang u blei ban nang yai tei ngin yai trei pej kanong bathiang syate namar utrai un ong bor thmai un ai ngin yai trei hadu bandawai bro sautli ki dikhot bad cross bad hadin kata ngin yo snow ya ke jing pulen ka ktien ke jong blei na i miss emerlin melim ngam bad nyo ke jing duai Jing kerutrai kakam kadawa jing ut bajeliu nong treki duna ha jing khojong kadonut kashlei balang ublei banang yai tei ngin yai trei pet kanong ba thiang syate namar utrai unong bor thmai un ai ngin yai trei haduban dawai se yon jong utrai kan nang yai pernai ka perthei basniu kan la pen swai siu spa por kodor jing kular ngin ban jing men uken radon hakman ngin yai trei pet kanong ba thiang syate namar utrai un ong bor thmai un ai ngin yai trei haduban dawai ban wat kilang bron jing so bha ngin shem la ka kam ka e ling kor un pen jam jing ket u ken ra ngin ba ha ter pen mau siang jing pen em scam ngin yang ngin yai trei
bệt ca nong ba thiang sha te namaru trai un ong bột thơm mai ôn ai nghìn yai tre hà du ban đa wai mi ca phang jing tre kum ba u la khon ha jing trot so hun tăng ban yai mi non Dinh sa wa ba thiang u trai nghiên ken u lệ cha ka jing men bom chu kun nghiên yai tre bệt ca nong ba thiang sha te Namar utrai un ong bột thơm mai un ai nghìn yai tre ha du ban đa wai Shua bin lit lang khmat jong ble ki jing doi ngan puli kat tu kat ni na ki tin ki jong u ki bang la ban shem na ka gospel u Lukas lenong ka bakhat saud khat ka ba ar phunyo ka gospel u Marcos ka lenong ka ba pra ka khat ka balai phosau Matthias lenong ka ba ar pho pra khat ka bakhat pra hado ar pho ka shiti ka ba ar u Paul u apostol sha u Timothy lenong ka ba ar khat ka balai ki kenten ki ba ong kum ni Ujisu te udawan ulakren haki udaong la ai hanga kabor baro habneng bad ha ka khendau namar kata ken to khe dalet no maphi to penlong senra ni ki binreu baro da pen baptis yaki ha ka kerteng ka jong ukpa bad ka jong ukhon bad ka jong umensiam bakhot da hikai ki ban sumar ki aka baro kat kiba ngala hukum yapi hakmi ru nga ngalong ringkat bat phi hala kasngi hadu ka bawai no ka perthai te haba ulakhat ha u ya upat ba lembat kisenran jong u ula ong haki jar ubamon banwan bot na din jonga ai un len ya lade bat un ba ya la ka ding phna bat un bot yanga unu ru de ubamba ela ka jong ka ding phna bat ubawan bot na din jonga umla banlong usenran jonga mame namar kata tosha shitam bat nga kum usipai babha u Jesu Kris anda kumta Ujisu te ulayatho khana pat haki udaang ngalong ujingshai jong ka perthai uta bawan bot yanga un amyat ha ka badum henrei un yo ya ka jingshai jong ka jingem to ublei un kerkhoi kin ki kenten ki balapen sngaw khani ka por tingelet lang khmat jong ki jingdoi hok pa jing ba habneng ni aingo e me kan Jesu namar ka jing et ba ka jing is nei ka jong me kan kenrat pamemshim la e no engi kan Jesu hadu kan ka por ka menta bat kham tham e kan try bam bena pen la engi kan Jesu iwe bin yo ban man ke kan ka yeng ka bukhoi ka kentang e ka jong me kan Jesu ho oi kan try nget scam ka dikakti ka balaya lam yengi kan iwe kan try hadu kan ka khlep mat ka menta ni aingo ru kan Jesu bamela dalam don kat bat ngi kum ka jinga sang samla kan kenrat bangila la ban rakhe ka youth week hi bar ka barok shtayo kan Jesu ki wei ki program ki bala pendap kan try nget ka jingalam ka jong me bat kala long ru ka jing kerku ka bakor dor na ka benta ka jing em ka jing iwe kan try bat kum ju ru ya kan ka singi kan try ka balong ka youth Sunday mela pen yo hangi kan try bingin yo ban pen long ki jing shakri ka jing ya me kan try ai ba ke bangin pendap ka ni ka singi kan try Jesu kan long ha ka jingalam ka jong me kan try ki program
Kibangin sa pendap kan try ay bagalong da kajing lang mensim bakut ujang me kan Jisu kam tam akhani ka por kan try Jisu kajing syakri kajing ina duk bazang haduk bawai nak kajang ka kan Jisu ya lam me kan try but kam tam kan jaya I pastor iban sa same ka khubor na kaktin kajang me kan Jisu ho oit kajing pen krek kan try kalong da ka bor brio henry pen slep me ido mensim bakut ujang me kan Jisu baka ik be inkren kan try kalong shisha ka khubor ka ban long kajing kerku nak benta kajing kajing iwe kan try kenang mengin mi nang ne kan Jisu kita kibre kiba talot kan try henry ngin mi kan try kibre kiba thamai kan try bengin yo ri kajing kerku ka ba koridor kan try kajing kajing kan Jisu ho kumba ka thimi ka ong kan try kajing long senran to ai kan try Jisu bengin long kita ki senran kan try ki ba koridor ki jong meng bengin ba ela ki ding phna kan try Jisu wat ai ngin hap na ka jing sniu jong kan ki perthai kan try wat ai bengin klan no sa ka ding ba sa ka man kan try ndai to bat scam me hingi kan try Jisu kum ki kon samla kan try Jisu bengin long kita ki bakit ya kata ba ya kata ka ding phna kan try bengin bot ro ya me kan Jisu ya lam ka jing ka jong kan try happening ki jing le kan try Jisu na ai bo na pen shat boring kan try Jisu bingin la kan try benengai pai tang shame kan try bingin man that kan try Jisu banwan ban syakri me kan try henry tunang ye pendap me ngi do mensim bakut ujang me kan Jisu bingin iet ya me bingin la ru kan try Jisu ban penjane la de tang shame kan Jisu dalam ternekat kan try ba kan ka singi barak ko we kan try ngi bukti ben ngi IT ki sang ti jang me tos ngobot ka jing doi ka jing khat pat ka jang kan Jisu na bai kini brong pa na ka teng Jisu Christ amen. Tu bleun kerku ya kaba ya sngoy ka ketien ka jong bat kumju ya ka jing duai bleun kerku na menta Miss Emerlin bat ki kam ka jing puli ka jong te khane ka klemat ka mentangin yo no ban lum ka jing ingu bat hadian balada ban lum ka jing ingu nga kerpat ya I Master K marwen I balong I dekot jong komite balang in pen kentang ya ka jing ingu tung duai ko pa jungi wabneng ngengu eme atrai namak ne kapor kabimil aingi kuki kun samla atrai hak bakum kane kasngi ingni atrai bandon hak ne king bakoj bakentang e ka jongme ngengu atrai bamla don kat lem bat ngi kum jing sang samla namba kane ka teu hi baro ka we hak bing lala ban pendep ki program ke bon atrai bakum ka jing sang samla da bandon ngengu atrai namar ki e baro bamla le habdeng jongi baro bagi dua ye me a try bamen isnei yak bamnai don katlem bat ka jinge samla lomba kisngi ki por ki banangwan ru kumju hoja changi dua ye jiron kat ka jome lomba ki nong lam jongka baro bat ki khot hi baro kuwe bakin barbor kin long hapo jong ka jinge lam ka jome kenrat babha hoj ngai ngu eme ba warlap deng jong ka jing penthot kan jong slap jong ka mariang kumni nrei memsim la khanglat atrai ye kun samla ban poi kumni bat katnu atrai kalong ka jing singan yang kum jing samla babaro atrai ki kun samla nge poi lang rente ngi ai nguru ya me atrai hakne por namarba na pedeng ki jing kerku ki babun ki jongme ki bamila ai hangi kindiat atrai ngayo atrai ban lum ban nai ki batwan ai ban ra sikin kumtang ki jongme kumta hakne por atrai ngi dua ya me ban isnai pen kentang ya ki jing ai ki bang layo ban wan ra atrai hoj la kolong ki ba kindiat ru rei hangnu atrai ba ki jing sang samla ka yo ban pnon kam ai bakan long ka ban seiso da ki belai pho nru pho bat chis pa sha atrai ngej kem hak jing erap ka jing elam ka jome ho cha bakum kan ka por ngi wan hak ma jome nam tai nong kren ban seyo ban yasam ya ka tin ka jome hapdeng ka jongi ho ja tai ngej kem bam la don kat lembat ka jing pen kre ka jong u chakri u jome kum taru atrai hak ne ka por ai baki e baro ki ban yo ban yasam pedeng jongi hak ne ka por kan long atrai hapo jong ka jing elam umun sim bokoi ki jome bahkan long ka jing mento yang I we baro atrai kam ta mingi samla atrai bangin long la atrai ya ka banangi pen scam ya ka jing ka jongi hame bangin lang atrai ta kisunran ki basisha atrai kisunran ki babut bat biyai ne hame atrai hakipor baro hoj ni dua ya ka jing erap ya ka jing elam ka jongmil ba ka jing sen samla hi baro ko hoj ki kun samla ki balong kala we atrai jong ka balang isnei atrai men bat scam ya ki baro atrai bakinang la atrai ya ka banyai ultimate bat men sim nagamta bakinang la ek ban syakri ya me hakipor baro
ngidwai ru ek jenron kar ka jumilam bat ki program ka bangsa jong ka jing seng samla ho jum bakan ka jing seng ka bamta bat kum jur ha jing seng bachi beje bat ka jing seng ka ndru beje jan me so ngidwai me ba men isnei yak ba men lorang kar bat ki ek e baro ngibuti hame bat ka jing elam ka jong me sengap kan ka jing dwai ni por ma po bun marteng jisu pan amen. Menta pat ngin yo sngoy ka jing penpana ba hadin radap pan yo sngoy ka jing penpana ngin yo ya ka jing roi kerpang na ka jing seng kena jong ka balang. Kini long ki jing penpana tena kenduk biang sibet pan hakapor nadu kapor sibji hadu sibji stengin yo ka jing roi perhemensim na ka koya jeseng samla sibji steng ingin saya sedang kerja seng pelba, hapok kerja ngelam i Mr. H pingru i balong i chairman jang kerja seng samla, nang tangin yo ke nang ngelam jingruai nai Mr. Babor lang remsit, organis nai Mr. Balmi L lang pure, please dang bat doai yo nai Miss Easter Imika Karsano, kandan kerja ngelum jing aingu, nang tai nang doai nang ta kerja aingu long Mr. HPCM, inyo kerja pinbana, nang ta kandan ka choir kaban ai naka jeseng koya jong jeseng samla ba inong kran ka ni kapor inlong i reverend ki rempai in sayo ka jik ku penwai kini kilong ka jik penbuna kulisibun. Ipin pa ko jing sngongo nakamenta I masake marwen ibla dwai pen kentang I jing ingo batru ngipin pa ko jing sngongo nakamenta general secretary jong jing seng samlai bla pen sngo I to program ki ba yade la shibet janmen bat kerpang ngi pen pa ko jing sngongo ya kwaya jong jing seng kana ki bla tre shitam ban yo ban penjanai yikini ki jingruai bat kilong ki jingruai ki basngo thiang ki basngo hon habing sngap yaki kalong ka khubor kaba pendap yaki mensim ki jongi
ngin om phai dien ngin tur shaprang kalong ka khubor jong ka chingruai jong ki khun hep ki beren tu bleu nai kir khu ye phi ba pinang la banai shakri banai pendon burom ni ka kerteng ka jong trai te ka ni ka klimat ka bamenta ngin poi shakawai pat ka bamenta ka benta ka bangin yo sngau ya ka khubor ka tien ka jong blei ni dona pedeng jong ni ya Reverend MR Thong ni ibadai i principal jong ka secondary school Dangar Balat is kasil but idon haka presbytery mau plang KGP sinat sepngi i pastor i shong isa hamau yong but kasnong jong i pastor kadina nong thamai balat but nga ai khu blei i pastor na kamenta ka por ka bakodo jong pi pastor ba pi la plait na kabenta mi don lang bat ngi ka jing seng samla ban ai khu bor ka tien ka jong blei barukum jo ngai khu blei na kabenta i parlok ki bayawan lang ba di pastor ki parlok samla ki bawan ban pensngan lang yangi ki jing seng samla haga bukum kene ka por to bleun ker khu yangi lang baro habangin sayo sngo ye ka kubor ka tien ka jong blei bakan long ka jing bam ka bantei ki min sim ka jungi tingin ya poi pat shakawai pat ka benta kata ka long bangin yo ban ye ruai lang ka jing ruai ka balai spak khat khandai ka jing ruai ka balai spak khat khandai lai spak khat nyo na ka bakham rim me ka benta chunga chunam kordo tam ye ka perthei shilenter ka ching em jonga aingan ya ku trai bat me lembat me shilenter ka ching em jonga aingan ya ku trai bat me bro lai tele ki dikhot ba hadin kata pastor shim ye ka benta Ka benta jong aju nom kodo tam ya ka perthei shilenter ka jing em jong ai ngan yai ku trai bat mi lembat mi lembat mi lembat mi lembat mi shilenter ka jing em jong ai ngan yai ku trai bat mi ham du vai ban yo ka jing so lim ni jing so bha perthei ya ka shi tâm ngan om shep tiếng tăng ba ngàn yo yai bát mi lem bát mi lem bát mi lem bát mi lem bát mi ya ka shi tâm ngan om shep tiếng tăng ba ngàn yai bát mi hà kỳ lên ti đum tu su mar bát hà kỳ er yong per thei sha ka khơ đop neng ba tên chan ai ngan yo rung lam bát mi lembat mi lembat mi lembat mi lembat mi shaka khơ đop neng ba tên chan ai ngan yo rung lembat mi Chairman bapnia jikni ke jingi seng ke jongi ni ke step ke ba menta jongi ke sngi ke ba kraw bat ke ba kentang ke jong tribe ono penem jingi Jesus Christ kini shim banta baro jongi ke jingi seng ki khot jongi jingi seng samla ki nongket kam ki nong sharai ki ba ki jongi
pastor in charge yang kabalang pastor Lendan wala imla bandon lang bat ngi rengkat lam bat ngi hagni kapor ki long kmi long kpa ki khon samla bat kerpang epi ki heb ki ba ki jonga baro ngai khuble epi baro lang ha ka teng ka jong try bat unong penem jongi u Jesus Christ nga dap da kijing ngongu hak ni kapor hak ba hak jing bom poi perkat ka jonga le si ka ba ma phi pade kum ka jing seng samla phi lai tan rong lam igni ka jingket ka ba khya hanga usakri u batlot ba du bom lang ye ruem bani ai bantai nga ban sam na ka tien ka jong blai hak ba kum gini ka step jong ka youth sunday yung nusnem arhajar arpusau rengkat bat phi kabalang bat kerpang balaga jong jing seng samla tingawan ra ka jing ai khublei ru na ka school district wasak ni Christian Higher Secondary School ka badan hadangar sathi sathain balat ka pastret ka bangadon district wasak ni ka presbytery mauplang yapi ka balang hang ni ka jing seng samla hang ni bat iwei pewe baro ki badon hang ni ka po nadu ki badang red hadu ki balasan ha ka teng ki jong try bon open im jingi o Jesus Christ ti kapor mentak la ya khat wei la san ni ti ngam tep hadu kanu ka jingkran ka jonga kala ban siam kat nu ya kapor te andre nganget ba ngini sha skor ba ngakeman ha ni kapor bani ki hap ki baret bani os ngoi ka jingrai ka jongpi bat kanu ka penum ya ka mensiam ka jonga ma sngap ya kisor bat igi jingtam jingput ke ba phi la present ingi hakni ka step ga ba mentah boleh unang elam unang kerkhu ya phi ki hap ki bae ba phi nang la ban sakhi yu jisu ter ha ka jingem ga jong phi mde tang ba phin kut no tang bat la ka jingi seng khna na sham bila kham rang ba nganget ba phi ne ket ha ka jingi seng samla ru kumju bat ha ka balang hi baro ka wei Tengai wan lang hak ni kapor rengkat begini ki students ki jongan school kini pada ki balapas ki don na pada ki badan balang ha dangar ki don na pada ki badan ka balang ha balat ti ki don boro saungot i Jerry i Charles i Babet bat i Sani ti ngas ngu ki ba ki on wan senran yanga namar ba maki ki police ni sislong ti kimla ban li phai kini kesngi sathi tengai khat lam bani don bani senran lam nga hakni kapor hakni kesngi baro ko we tengine poino syakak tien ke jong blai bat shwa bangina poi padi syakak tien jong blai ngakwa bani sim mentalang padi na ka we na gi jingrai kebangan ai hap deng jong pi ne por le si ngan mla bandon le si kata kastor ke bostonat ringas tonat padi ban ruai ke jingrai ke di hobi ke jonga ban ngastanat ban thau ban sna ke jingrai ban kompos ban tho jingrai bat kani ke jingrai ke ba kila karpat kerpang na ke jing sengen thei balang mau san ram sathi sathan sno jingi ba to se pastor pan tho e kani ke jingrai ban rai ha kani ke sngi te la shibet janmiet kin se rai kani jingrai ban manga ha kani ke step ani ok ban rai kani jingrai ke badai kani ke jingrai ye kani ke team hi ke bala pan songong rem kat kum kani ke team dengan ashwai gini ke jingrai peng jong phi gini por ba nang tang se poi se ka khubor ka tien ka jong blai ka kerteng jong gini ke jingrai ka long ba ding phna Jisu udan hasla perthei ula sandur ningkong hima ublei uber sang ban pen skau thu jing thu ba mayan blei yu khon ban riu na sni ka pom ban penim ulawan ko
jing long briu hasla perthei Ulai no ia khet beneng jong u hang tei Bên ban bên riu ngô thu ya mon pura uble ka kharai ban pendap dei hu Jisu marwe dei kani ka dau Jisu khot ye ki sun ran hi ma uble ban seng Happer thei ba dap da pop sir kei ong ya ki bút na din jong nga long ka jing shi sha om don ba wan shuk pa han rei tang da nga ling ko jong nga ka sting wat la ding pna ka kya ba ding pna Hadu pansnya cing pen empin yo diang jiu nom hang ta Muhoding pna kalong ban lenya la di Jong akan du lakat no kasyong dor Kani kalong kam kodor Yaspa burom perthei Nuksa babhangin pet ba Jisu upaju play Kabor pelayangi Jisu peni Asngi balai umi pat perthei kasaki Kadei kane jinkerman Shajing embom jukun Ki baba yala ding pnakin poi batrai Jisu Oh dei kane kadau Jisu khot ye ki sun ran Hi mau blei ban seng Happer thei ba dap da pop sir kei Ong ya ki bút na din jong nga long ka jing shi sha Om don ba wan shuk pa han rei tang da nga Ling ko jong nga ka sing wat la ding pna ka kya ba ding pna Hadu pansnya jing pen empin yo diang jiu nom hang ta Bên ban kanong jongi Kam dei hasla perthei Jisu khot yangi Kanong in yo hang tei Dei gani ka dau Jisu khot ye ki sun ran Hi ma ublei ban seng Happer thei ba dap da pop sir kei Ong ya ki bút na din jong nga long ka jing shi sha Om don ba wan shuk pa han rei tang da nga Ling ko jong ka sting wat la ding pna ka kya ba ding pna Hadu pansnya jing pen empin yo diang jiu nom hang ta Hadu pansnya jing pen empin yo diang jiu nom hang ta Hadu pansnya jing pen empin yo diang jiu nom hang ta Ubleun kerku tengi le ublei ya kicing tuai Ublei ukpa ukan rat ujongi ubah beneng Ngiwan atrai
ban dem ngon na ki slajat ki bakut ki jong me kum ki breu ki bom don ki breu ki bapop ki breu ki barangli ki breu ki baju rengkang no na me andai nya ai ngu ba ka jing ba ka jong me kin ko trai ka ba mel IT u khon jong me Jesus Christ ban sius pa ai yangi ko trai lang ba jong ne ka por nganget ba ka de ka program ka jong me ya ka ba mel ibet ban penyeng yo nong pop u ba krao u ba le map lang ba ka jing ka jong me kin trai ban sa me ni ka tien ka ba don bor tam ka jong me apa deng upai lang jong me leng ba ka jing seng samla ko trai yarap ai bo ara trai pli ki jing mut jing berkat jongi pli ki do not ki jongi khnang ba ka tien ka jong me kan nom let no thali kum tu handrei ko trai kan yo jaka ken hagi do not ki jongi balang ba jong ka kan long ka bor ya ka jing em ka jongi hapdeng ki thma ki bakin jaman si em ki sngi ki bangi em kan long shisha maka kan nong yada kan long shisha maka ka dawai ke ban penkhya iki jingmong ha ka jingem ga jongi ke ba malaka sngi sngo ko trai ngi barok lang ha ka kerteng kres ngi pan amen ka bentana ka ktien ke jong blai ka ba wanra kum kan nong rem ke jing slok ha ni ka step ka long hi na ka tu ka gospel ke jong Matius ka long ka ba khat riu ka khot padingan sim ka khot ka ba khat lai hadu kabakhat nyo le si phila ban puleru hadu kad khot kaba arpho kani kaya thu yangi ya kata ka jing phla u Petros syapang u Jisu kumju ru phila ru ban ya pet le si ngala ban refer ru na kani ka gospel ke jong Yohanes kali ka lenong kaba arphuwei kad khot kaba khatsan ha ka ba hang ni lai thu yangi ya kata ka dialog la ni ka conversation ka jingya kren habdeng u Jisu bat u Petros bat kini ki artli ki benta na ka ktien ka jong blai ka bangabu kung ka nongrem ka jing slok ka ni ka step ani thu khandiat ki hap ki beret ki khon samla ki perlok ki jonga baro akni ka por ki long kme long pa kani ka ki jing ja kaba kat bau Jisu udang shong bat ki senran le si mo kita ki senran ke jong Jisu baro khat arngot ki senran ke jong Jisu ki balai don hasenda badu Jisu man kapor hre ha kabakum kani kapor u Jisu udon bat kisenran banbu ya kani ka jingkeli kabala banlong le si ka phang pedeng ha kani ka step kabala banlong le si ka jingkeli yang ilang baro ki badan ha kani ka por ka bau Jisu keli kum ni kisenran pite piong bangalong u Jisu keli kisenran ha ka bakum kani ka por kat kum kani ka lenong ki dekat ke bang leo ban kedo ngamla ban pulih kani ka por kan sim ka por u Jisu keli ya kani ka jing keli ko senran be jonga pilai bot yang la kata snam la kata benai ka ministry ka ba ngilai tre ngilai lori ka lengkha ban yalap ya kata ka hima ka jong blai ka hima ka jong blai kalajan rea ka bakum kani ka por u Jisu ong ki senran ko senran ba it jonga hatu phi ong bangalong baladangi puli kini ki dekhot ki bakham shakmat katkum kani ka dekhot na ka tien ka jong blai kaya thu yangi ba ha kata ka por kani ka perthei ka perthei ka bau Jisu em ha ka tu ka jeli long ba kilai benar sipang Jesus Christ. Tu ka jing ruai ka bangar ruai mentan ka dei ba Jisu sandor ningkong ni ki himau blai haba wan ban long brio sik ni perthai.
But de na kata kadau ki sim ki patsha jong ne perthai ki ting ka hima habami kata ketin hima la ne ka kingdom. De kelas nguting yo baki du no maki ka khet sim. Yo ba wan pli uni pa di unong sensha. Ti imat hakabakum kini ka por kat kum kini ki khot. But ki senran ki le jubab shua ki ong ba ki breu ki la etep ya me ko try. But ki define ya me la ni ki batai ya me ko try Jisu da ki kerteng ge ba pher. Ki ong ba don ge ba ong na pedeng jong ki ba medei uyo anis unong penbaptis. Don pedei ki ba ong ba medei u Elias. Ba don ki wei pat ki ba ong ba medei u Jeremiah. But ki wei pat ki ong ba melak bandei unong ya thu lupa. Ong Jisui ke senran. Kata kadei kajing sngoto jong kibreu. Nrei nga keli api. Ngalong uei yapi. Who do you think that I am? Hatu ngalong uei yapi. Ki para bangi baro. Ngamka maniat detail ya kani ke gospel ke jong Matius. Tangkawi ke jing sisa baga gospel ke jong Matius la tho do Matius ubadai unonglum khajna udon ke jing nang jing start but kamdei ka gospel ke maningkong na kini ki sa gospel henre la tho e ka gospel Matius dak ba pensyong nong rem na ka gospel ke jong Markus ka gospel ke maningkong ke bala tho ningkong ke gospel Markus tang kata te ka ne ka khot kani ka bentana ka tien ke jong blai ka bau Jisu ru ukeli hapdeng jonga bat jongi lang hakning por ki hap ke bait ujisu ukeli api ki samla ke bait ki long kemi long kpa ujisu udang keliru hakning ke por yang abat api. Who do you think that I am? Hatu pi perkhat kumnu ngalong wei api. Oh teng ngia le jing seng ngia ket ya ba ka tin ya ka shak jing shakri ka kam ga jong blai ngia ai ki jing ai ngo sibon ka kam ga jong blai ngia rwai sngu tenat ban pendon buram yo blai ngi trei ya ki kam jong ka balang re ka ni ka step ko ki para bangi be baro ki parlok ki ba ki jonga ki hap ki baret ki long ki be long pa u Jisu udang keli ngalong ya pi ka tim jong gayut sondi ka ong ka jinglong senran kanum la ban long meaningful lane kanum don meaning e rem ladangi ngim tip who is Jesus udai way uni Jesus Christ haka jingem gajongi personally haka jingem gajongi kum kayeng kasam haka jeng em ke jongi kom ki hap ki baret haka jeng em ke jongi kom ki khon samla. Who do you think he is? Ude une ka perthai ka khnyo lot mars yo sngoy ka kerteng ke jong Jisu Herod utmu ban penyap lapan man yu Jisu bat kinong kam sneu la banong haka kentien ka bakhor gini kesngi kumu nong pop uba krautam ban shimme kata ka jaka ki senran kile jubab kumta badon ki boong kumta ki klam ai ya ka definition ika lani kata ka response ka jongki udeu uni Jisu ulang we nga le se Matius wang ulang sisa uneu Jisu bangabot let's kiwi senran kia keli marway hangta kam tamu Judas uban sadino Jesus Christ let's see kata ka jingmut jing perkat hakabakum kata kapor kalong ko matit daw ternem udeu sisa uneu bangabot barabor ngalai iki kamba gi jongu ngalai iki bor Plag bola le re ngampat sngoto uri we uni Jisu
George yang Petros hakabakum kata kapor. Petros uang melong ukres ukon ublay baem. Melong ukres ukon ublay baem. Chris kawan na gantian Greek Christos, the anointed one. Ini utah balas le. Ukon ublay baem. Uni ukres uday ukon ublay baem. Sengap kay gabau Jisu upan pai pat iu Petros hadian jong ini jubab. U Jisu ulay thuk bulong hau. Suk mame ko Simon ukon ujona. Simon Petros. Nabakado barkas nam kam simlapan iya kata hami henry ukpa jonga ubah beneng. Kata kajing jubab kajing Petros kabamut ba kaklemuan na u. Kaklemuan nu Petros kata kajubab. Kadai kabau mensim jong ublay ukpa jong Jisu bahab neng ukpa jong iu bahab neng upen syai Petros ban pla lani ban keren ban penmi yakini ki kentin. Kamdai kajing start. Kamdai kajing long shalak kajong Petros ban ong ban yo ya ka favor nu Jisu ban ong bakani kajubab kalong kabadai Petros correct. Tanguni sisa kamdai kumta. Kata kajubab kabau Petros ula penmi kadai kabalawan na ukpa jong ubah beneng ubala pensyai le si lengba mensi mbakhuj hapo jong ki para bangi barok le si don ki hap ki barit to le si don na pedeng na ki khot jong kayeng ka sem ka jong phi le si ime ipa ki bai ju don senda bat phi le si kin kli phi ki hap ki bai hatu nga long i ya phi in kli ime la ni ipapa phi pinong phi de ime phi de ipa jong a le si unong hikai jong phi school ula ban kli ngadeu ya phi hila ban ong ma phi deu no hikai jonga Reu Jisu hakabakum kini kapor kalong hakata karukom hi ya kabau keli ki senran ki balaya don hasenda bat u barabor penban ukwa bantip ia ka jingmot ka bajleu jong ki senran kai ka jingmot ka bakidon kai ka komitmen ka bakidon yau Jisu kai kata ka priority ka baki yau Jisu hatu hadu katnu hatu kin syuhun tangkum kita ki senran jong Jisu bat kani ka jingkeli kani ka jubab ka bau Petros uai ulai ka badai penban ke basngusi kalong ba haki lenong ki basyadien jong ni ke gospel udeu Petros padi ubaleno yau Jesus Christ bat dena kini katau i kumba u Jisu padi hadin jong ketuka jinglen no ke jong Petros ha kata ka trials ke jong Jisu ke bau haban yat ya kalenti ban sya halor jong gading pna hadin ka jigmi ipat ke jong Jisu ter lenong arpue jong gospel ke jong Yohanes hak lenong ka ba arpue hak tu ka jing ekran u Petros ba u Jisu u keli biang u Petros me janga hak ni kapor Petros lo jubab ke badai pitip ngadeu ngalong hap deng jong pi Petros melong kresu kun blai baem hak lenong ka ba arpue jong gospel Yohanes Jisu keli biang u Petros meit janga Petros wong hoj Jisu klibiang ka ba arsian meit janga wong hoj lai sien kan thi u Petros u Jisu kli yo Petros ka khubor hakani ka sep ki perlok ki bai ki jonga borok kalong hatu u shisha uni u Jisu
haka jing em ka jonga shimet haka jing em ka jongi kum ka yeng hatu ulong mo ma uta u kris u kun u blei u ba em ladangi kum ka jing seng samla KGP assembly ngala bo ekini ka team ka jing long senran hatu ka jing kali ka long hatu u Jesus Christ u don hakata ka jing long senran ka jongi u don we u theologian habau la batai por bang idang yele ya ka Indian Christian theology por bang idang puli wang yu Jesus ba Jesus is a superhuman being kabomot ba laban ong no ki hap ke barit ngatrai pilai ke film Spider-Man lane Superman la ban long hakatu karkom la ban le ke belong extraordinary ke bakiwe kim la ban le kata ka ke jengmut jong tau theologian habau batai bu Jesus is a superhuman being la ban le ke bakiwe kim la ban le umat Gandhi wong lada ki Kristen ki im shisha kum u Kristen lada kum ka Kristen ngaru ngan long Kristen ko ki perlok ki bae ki jonga to ngin ya let biang sasisin ha ka tu kapor ka bangi ithu ningkong yu Jisu ha ga jeng em ga jongi ha ka tu kapor ka bangi syam ningkong ha ga jeng em ga jongi ban batai lane ban jubab ya ka jingkli ka bau Jisu ukali yang ha ka ni ka step oh ngi em kini ki sengi ka ba menta ki factors ki bapher ki jing pen thame ki bapher ki mi hakini ki sngi ka ba teng im sngo tho shu wat ye ka nongrem ka jinget ka jongi bangi dai ki nongbot ki jong Jesus Christ pensyong nongrem ko ki hap ki bae ko ki khon samla ki bae ki long kami long kpa ngani ka step pensyong nongrem biang ya kata ka nongrem ka bangila seng how try but nung penem Jesus Christ ya ka longrenyang maranyang ka jonga bat ka jong phi yo ba ka perthei kan ong yo ba ka perthei kan kren lada ngia kenya ka percentage jong ka jingdon jong ki Kristen hakari ka bae ka jingi ka jela mai ka lia ka bae ka jongi nyau phu sau point ka nore nyau phu tam la banong no ka jingkali ka long hatu baro na kita ke nyau phu tam persen kidi ki senran ki jong Jisu kata ka long ka jingkali balada nyau phu tam persen kajing long kajing don jeng ki Kristen hakari ka bae ka jongi ki ki senran ka jong Jisu ngangaj ba ka ni ka team jong ka youth Sunday how news nam ngila shailot ngila suthulut ka ai ka jing mot jong ka jing long senran ndrai ka bas ngosi ka long ba na pedang kita ki nyau phu sau tam persen ki Kristen ki badan negari ka jongi tangkat no ki balong ki senran ki basisha jong Jesus Christ u Jisu balai ubu ekani ka jingkali ki senran nomar usngo thu banda ma la let no nangani slakhndo mo don shu kan wan gajing artatin ken wan gajing tanju ken wan gajing penting ken wan gajing penistomben ken wan gajing syakren ki jing ki baap de na kata daw ong ki senran don ar teli ki khardop ka bakem bat ka khardop ka bakelon jiet pi kanu ka khardop pi kwa ban let pi kwa ban jiet Jisu tu wang
Ka kerdop ka bakelut tebun ki bailet syata. Mereka kerdop ka bakim kendiat ki basyam mereka. Bat kadai kata ka kerdop ka bakim. Ka ban ai ka ban penpoi yang i padi ka badan ka asyaran saka ban poi sya kata ka ying beneng ka ba itanat ka bau jisu ulakular. Bah ka bangangalong piru pira ban long. Ko ki hap ki bi ki jonga filai rwai mentan. Pila ban keli pastor balai pastor keli uniu jisu ngila tip ngila benang ngila la hikai yang ini jing sang kena na Sunday school la tip keren kajo si kajo ndai dan dengan kuat ban keli biang pila ban pusan la di pila ban perkat biang hakani kapor ladau jisu syubu no uwan hakani kapor hapdeng jong pi le se uwan hapi wei baro na pi filong very special akhmat jong jisu mo filong very special ngikan mau ya kata kajing recognize ka jong jisu ki hap ki baret ha la keren haka bible kawe nak nuksa ka baret kalong naka lenong ka bakat kandai gospel Matius ka dekat ka bakat lai ter ka bau jisu kerkhui ki kena nang ta haba ki senran ki ong menu bolong kham krau ki hima ki beneng jisu ubu de ki hap ki baret banong balada phim long kumuniu kena phin numla ban psut sya ki hima ki beneng ka proverb ka ong hikayu kena nadu urang kena kenang bon kenria andau rang ba ngikan mau por ba ha ka jingelap ka jung jisu hulum ha ka bagi pat ba kilas liang kila tangan deu kena ubawan ra arteli ki dok ha ba san teli ki kepu filong special how jisu ki hap ke beret filong special u jisu utip ya pi dei kum ma pi ken ladangi perkat kabakum ganu kata kahima ki beneng dei kum ma pi ki badan ka jinglong kum ma pi la pi ong ki kwa bante pasor kalong kum nus kata ka beneng 4 ya kendu 4 ya syam handai jisu la keren kahima ka beneng kalong kum ma pi ki hap ke beret ki barang khoi ke jingmot jing perkan mo ki barang lehok ki bom sai la ai ki mi pa ki ba ko ngu ki ba minat bat kum ta ter Reu jisu ha ka bakum ke ni ka step u kli biang e pi ki hap ki baret wang ngalong wei hap deng jong pi ha ka jing im ka jong pi u jisu wang pi ngadi wei hakan ni step ukeli piru pi perkat kum nu trayanga let's say don apa jong pi bang Jesus is my best friend ndai don ba chat ong yang kata ngatrai bun apa jong pi fi dan ni best friends dei haskol e gum tu dei lani ba le music class lani ba le tuition lang lani kum ta ter don best friend let's see Jesus also is my best friend he's one of my best friends kataru kalong ko bade let's say dan na pren jong pi ki bang oh jisu de my savior de nong pen em jonga taru ko bade bat kum ta ter ten re ka ei ka bau jisu ke li biang ha ka ni ka step ko ta kalong ba hato u jisu udei ubakong santam ne am haka jing em gajongi ubalong very very important tam haka jing em gajongi kata nomor kadika ni ka daw ko bau jisu ka ni step u keli biang e ni gajing keli dan mo ki brio teng ndala sitom jika ban kan mau let dala sitom kum tu la wat shwa ki dawai ki kum tu la keli shwa ka hospital hang no ngele bo kum ta ter ndai shwa ban mi pediana yeng soong to ngi pelong jing tuai ujisu kwa ai ka kum kata ujisu kwa bangin wat shwa ya haki por paro dena kata ka dau utho uong ki senan wat shwa ka hima ki peneng bat ka baro
kat ka ba pikwa aga donut ka jong pi ansa ai lang tam pi namar ndal adon shwa ka hima ki beneng haga donut ka jong pi haga jing em ka jong pi don shu bala bantu don shu bala ban job ki jing pencai ka jing em ka jong pi la adon jisu ka hima ki beneng ki hap ki ba e ki khon samla ki long kmi long pa tong ini apai biang sa sisien u e u ni jisu haga jing em ka jong e hatu ma ulong master lani uta ulot sisa lani ukenrat haki ki baro jong kajing em ke jongi ni ulong ulot master tang ha ka sonde kataru sonde tang jing seng basi baji lani tang hai ni program kwa ban ong bahak ni kapor ka jingkeli ke jong jisu yanga ning kong bat ingilang baro kalong hatu ladangi jubab kata ka jingkeli eu jisu ado keli yang ala ni yang ngilang barok ni kapor ngila trai ban ong ba ko trai jisu be me melong uken rat jonga lani jongi haki ki barok jong ka jingem langa ya langa yang langa tia langa pet langa yo sngo langa perkhat haka kam ka jam habang akran kaburam ka akor jonga siki pramarjan siki prasnong para thao haki office ki jakat rekam haki jaka bela ki jongi ko kenrat melong ko trai jisu melong mameu kenrat haka jeng em ki jonga the lordship of Jesus Christ adangi lala ban le akum ta ngatrai ka jinglong senran kum baka tim ka ong ngelak ban define bahai kata ka jingkeli ngelak ban jubab bahai ka jingkeli ka baong jisu ngalong uei happy natrai omdon kanu pat ka bau jisu un ong le si kata ka sngi ka bakhadu baong ngam itu epi hanrei kan long ka ba pen sngo bha e ka mon ka jong utrai bat nong pen em jongi Jesus Christ ka jingkhat ang nega step kalong to ngin let nang ni ngin mi nang ni na kiyeng bakantang nga jong blay ban jubab yang sa sisien e kini ka jingkeli ngalong uei happy la kalong ki hap ki baret khon samla ki long kemi long pa jisu yang hasanda jong pi ka bakum kini ka por ngalong we jubab halade marwe la marwe bat puson yo bakum badan baong manure ladangim la ban jubab ka jinglong kestan ka jongi yo ka long tang nasla ka bamot ba how about one gijing tunju how about one gijing pensoi how about one gijing ngilong no kumu Petrus ngilong no kumu Judas Petrus ulen yu Jisu Judas udi yu Jisu takadau ladangi perkhat ka jinglong senran ngasngo bakani ka phang pedeng ka bangbu kan ka step ladangi las ngotu sai bha uei une Jisu ha pedang kata ka jinglong senran ka jongi kum ki sipai ki jong Jesus Christ anget bengilong ki senran ki ba job ki senran ki ba lerkam ki senran ki ba poi syakathang lamdangim sngotu pa dia ladangim patla le se ban juba pa dia who is Christ ane uei une Jisu ngatrai kata ka jinglong senran ka jongi kan sting ngakwa ban penkut ikni khubor ikni step dakaway kabang asyuyo nakaway ka video clip na kaway ka channel ha ka YouTube ka kerteng jong ni ka channel kalong kumni inspiring quotes kabaway ubre uong kumni sangap ha ki hap ke be ki para samla uang kumni hakani ka video clip
kalong kum ka kinja poetry let's say. Welcome to our 21st century. Takamot akan ka pateng ka jongi. Where our phones are wireless, cars takamot kikali are keyless, non shabisu kikali menta. Cooking is fireless. Foods are fatless. Kibom pensengat tan yangi kijingba mangini gisngi. Dresses karyam kabet are sleeveless. Youths are jobless. Bon ki konsamla kim don kam don jam gini gisngi. Tires ka tayar kali ka ba nginya. Kalong tiutless. Leaders kinong yalam mangini gisngi. Wong are shameless. Children are mannerless. Babies are fatherless. Relationships are meaningless. Feelings are heartless. Attitude is careless. Everything are becoming less. But still our hopes are endless. In fact, I am speechless. Ki para samla ki baik ki jonga ki long kemi long kpa. Hatu ka Christian life ka jongi. Lani kata ka jing em Kristan ka jongi. Hatu ka long Christless ne em. Lani ujisu udon hapo jongi. Lada ka jing em Kristan ka jongi. Kalong klem ujisu lani Christless. Kalong le no Bangin syuba tangkum ki farisi ki ba arsap ya gading pna ka jong Jesus. Kador jong gading pna. Kador jong gajing long senran. Kalong ka bakodor hadu kata-kata. Balada klemu Jisu. Haga jing em gajongi. Lesi ngin salong Christless. Kumba kanika ka perthai ka bangi em hakini ka singi ka bamta. Kalong less barok ka akor buram less laduna less kitu kemang lapule mentan hatu kajing im kestan jungi kalong Christless ne kalong Christ centric lane u Jisu udon hapo jungi hakajing im jungi ubleun korku tak bai ngap syashkor kaktien ke bakodor ke jung ublei nam takaburam ke jung amen. Tau belum kerkui pi pastor yang bagani ke kubur ke ba pila pensngo pedeng jongi ke ba ujisu ukuli la jong kisenran pi ong bangalong ue bat ngiyok sngo ya ke jubab no Petrus bat manga bat ma pi kum ki khon samla bat barok ki badan ni ke yeng ke bekentang ke jong ublei tu ngadong ba melong kenrat ha ke jing em ke jonga tau bleun kerku Beliau naik bori pastor bayi nang lak menang yang syakri benai pendon puram ke kerteng ke jong ublei hak isngi ke jong yat enti ke jong em ke jong i hak nu ke bentang ke bau ublei uibet ban penyeng nak bentang jong i tengah pen pauru ke jong sngongu nak bentang i pastor i bom syam lalak bendon lang bat ngi ke klimat ke bentang i pastor lendan baru kumju ki teman besan i advisor kita kau jangka komiti balang kiba juai pensengat yangi kejing seng samla kiba long kekti kaman kadiang yangi kejing seng samla ban pentelun kikam kiba per ban penkrawi ke buram ke jong trai tu bleun kerku ye pi ubleu nang ye ai bor ye pi ba pinang ye Kristan bor yangi kejing seng samla bangi nang ye penkrawi ye ke buram ke jong trai ke tim yut Sunday ke ong kejing long senran ngidai ki senran ke jong trai tu ngin ye syakri hok bangkit ya kelengkor ke jong trai dia kena khidmat ke pemerintah ngidon ru ini jing ai berit ijongi nak bentai pastor te ngakar pat i pastor shim ya kini ke jing ai sngo bha jongi nak liang jong ke jing seng samla tinggi la poi syaga bekut jong kini ke jing syakri ke jongi kini ke step ke pemerintah ubleun kerku ngilang paro kino shim benta nadu ki para samla ki bayalam ye kejing ruai prahemen sim syaban stang kini kejing syakri kejungi uble unkir ku ye ki naga bentai nong yalam jing ruai naga bentai nong tem bat yang hilang baro ki basngap ye ke kubur ke ketin kejong uble
te ngin ya penuai no ikni ke jing syakri ke jungi da ke bengin yo ban yer wai lang ke jing ruai ke ba arspa nyo pu khandai arspa prabu prana ke ba khamrim penlong yang atrai uding bala ban khenya rut ki ki wa ba bha ban pur ki thiet ban sei ki slaba em ban sei lu so uso batrei men sem berlait li ki tu ki khot lembat ke koras ke jing ruai ke ba arspa nyo pu khandai ba hadien bala dep ban ruai ke jing ruai ngaker pat ya I teman basan PS Kanayor in pelaj da ke berku benuai Penlong yang atrai uding bala ban klen harut ki ki wa pa bha ban put ki thiet ban se ki sla ba em ban se lu so u so ba tre men sim tre atunang tre hapoka mensim bangan ino ya kajing long barem bangan yolong kum ubriu bajanai bangan yolet ban mishari jejai bangan yo em langat ki jen jarbun haser ngiu chanyu ji sula jeng hon sau ten nat heru ding bathung uding bam kila kila ngam berthei tre atunang tre hapoka mensim bangan ino ya kajing long barem bangan yolong kumu briu bajanai bangan yolet ban mishari jing shai tiju nam du kasih barang kanlong pan siya jo bakor baper nain pong labu syatu uji susayangi kajing suk jaya syabuneng kami tre atunang tre hapoka mensim bangan ino ya kajing long barem bangan yolong ubriu bajanai bangan yolet ban mishari jing shai Toh ini duai. Ublay bok pa jong yu babeneng. Ngai ngo ya mekrat bi he nam tak jendor rengkat ke jomela ngi lembaga ne jing syakri jongi kumki khon samla ha ne stem jong ne sngi kap kerpang ke jongi khon samla aingo tribe malaya lamingi nado ke sedang jong ne jing syakri ado ne klimat ke bamenta aingo kam tam tribe mala aingi ke khubor ke bayem lang bau syakri jome shon shap igini contain jong ke khubor ke bay syakri jome la pensngo pedeng jongi ke ne kapor bagin yo jaka ke jing im ke jongi
bangin sngo thu ko kerat mengilong kita ke nong bot ke besisha ke jome malakot ingi wei pi wei no du ke beret hado ke besan bangin long ke nong bot ke jome bangin long ke syakri ke jome ayira bingi ha ke jinglong syakri ke jongi indon hasenda jome ki por baro kerku ye ki benta baro bangin la pendap kerku khamtam yelo jong syakri pastor bela ai ke ko khobor isnei ke manang kersan bor yo haki por baro jong ka jing syakri ke jong ka kam ke jong me ha kano ke benta bar kano ke por ku me penon kam ya lau jong syakri sengau ke bangu jong ye ke por maap ke pop kerengkang namari kini baro ngipan ke teng jong trai bono penim be ye jong Yesus Kristus pada ke bawai no jong ke jing syakri ke jong mane ke jong ye me au blei do isnei ban pelai jing ne ke por de ke jing kerku ke bukan saitam ke jong me atau air bagi jing ai kepada biang kepada kerhai ke jong trai bono penem be jong Yesus Kristus ke jing ba ke pelag mamayan ke benela ke jong blai ku pa ke bana bom jukon lem bagi slok ke pentengen ke pensaj bor ke pentamai bor ke penklain bor ke jong mense makoi ai begini lai ke jong wei blai ba em ba shisha kin shorang kat biki khon samla ke jong me ke badana ke por hak balang ke jong me orang kat biki khon samla baro ke barakhi ke penon burom ya me hakane ke sengi baro ko we orang kat ro baki tai ba mani ke basyakri ya me hakari ba kalang satlak ke pertai nadu menta syri ki bom ju kodro amen